Ka Department of Agriculture and Farmers Welfare ka District Horticulture Officer Eastern West Khasi Hills Mairang ha ka 6 tarik u Nailar 2026 kan pynlong ïa ka District Level Event cum Competition on Horticulture Crops and Honey lane ka jingïakop pyni nam ïa ki mar rep bad ka ngap. Ïa kane ka jingïakop pyni nam ïa ki mar rep bad ka ngap yn pynlong ha office jong ka District Horticulture Officer Eastern West Khasi Hills District ha Mairang. Ki jait mar rep bad ki jait ngap ha kane ka jingïakop pyni nam ki long kumne: banyngkong, soh, sohphan, kait, sohtrun, sohbrap, sohlakun, sohïong, sohkymphor bad soh apple. Ba ar, jhur, kubi, sohsaw, muli saw, muli lieh, motor, bit, kajor, biskot, phansaw, phanlieh, pathaw, phyrngop, sohkhia, phankaro. Ba lai, syntiew, foliage, orchid, geranium, lilium, alstroemeria, succulents bad chrysanthemums. Ba saw, flower arrangement. Bad ba san, ka ngap, ngap tem bad ngap dkai. Ki kyndon na ka bynta ka jingïakop pyni nam ki long kumne: banyngkong, ki nongïashim bynta ki dei ban thoh shai ïa ka kyrteng shnong, phone number bad jait jingthung ha i sla kot. Ba ar, ki mar rep kum ki jhur ki dei ban don lang bad ki sla ryngkat bad ki thied. Kumjuh ruh ki soh ki dei ban don lang bad ki tnat dieng rit ryngkat bad ki sla. Ba lai, na ka bynta ka ngap, ki bilor ki dei ban long kiba khuid bad kaba batai shai shaphang ka jait ngap, proper labelling ha ki sticker, lem bad ka kyrteng shnong bad phone number. Ba saw, ki mar rep ki dei ban long kiba i plung, i koit i khiah bad ba lait na ki jingbam khñiang bad jingpang. Ba san, ka por pdiang ïa ki jingthung ha ka office jong ka District Horticulture Officer Mairang kan long ha ka 6 tarik u Nailar 2026, naduh ka por 9 baje mynstep haduh 2 baje mynsngi bad yn ym pdiang shuh palat ïa ka por ba la buh. Ba hynriew, ïa ki nongjop yn sa pyntip bad ka jingsam prize kan long ha ka 7 tarik u Nailar 2026. Bad ba hynñiew, ki nongïashim bynta ki lah ban wan shim noh ïa ki mar rep jong ki hadien ka 4 baje janmiet ha ka 7 tarik u Nailar 2026. Ban ïoh jingtip ba kham bniah, phi lah ban wan mih sha ka office jong ka District Horticulture Officer, Eastern West Khasi Hills, Mairang.